Kublai shibo ni pi borok sai sempat te perlok bai pait lamit bah. Akachisha kampada met than tang baga de met badom. Iman badi bahap slap borok sini mentaru kalong dum bah. Dum bah ka padhain dei. Tam le. Ai ti bai ya ka por jong play ka jong penlong ka jong play bah. Te namar ba men sini ngala tuai beri borok sini ngam yo le video karo kom ka badai. Nene aga ba shai mah. Te wat ngawe e perlok bah. Te kan ke video tang kom ni tang ba wala datang kom ni ro. Nganget ba pipet pi subscribe te ngam kwa ba kan long le ei mah. Ngakwa ba kan long jingker khu bat ngakwa ba dia thu ro. Ba benta ka jan mit. Kawan ka man sim jonga ban berkat yakini ki bril ki bam don jing mam ke bamot baki bam ya mam kan mar keliang kawan ka mesim jonga ban pen berkat sepang kata bahagi ni kisni ki jelai bahagi ki jinglong kini ki bril mo damano manoro kadon kan ke jing bam sngo mesim ke jing bam mam teh kadang nak jing em jungi gibril ngalap pitep ngalap bau neu mensim jong kajing bam yamap am udai mensim bam khoi udai mensim baman bar uneu mensim bam khoi mensim baman udai hi mensim ksoi tetapi kawan hanga kata kini ki bam don kajing map kan mar keliang tipis ngau kum noi phi le depat te la da phi ngai nei phi ngai ru ngan ai phi kat kum ka nong rem ka bible ka kchen blai ma na ka gospel ju Matthias kalandong ka ban riu ka dekat ka ba khat sau khat san phi la ba ne pule ma perla ka ong bala da phi ma be ki briu ki kang jong ki ukpa ju phi ba paneng ru un ma Andrei lada pimap iki beri kireng kang jongki. Ukpa cepi ubah peneng ru un am map. Te piu i kum kini ki beri ki ba thambol ki ba batbol ki ba peniap mah. Ancu ai nak sa langkat tang ta. Kini ki beri ki bala sunshar do mesim soit mesim baman deh. Ki bam don jitip lam sun deh. Te kitu ki mesim bam khoit mah. Kita mesim baman mesim ksot langsung syar tu mesim ksot mesim baman kan ubala yu i ki beri kom ue lesi kila ban i no kom mabel ki lek kai penmet senam kai penyiap kai penjat kai yakiwe ro yalade ro ma asyukuran kelum kum ta kene ke jing bam mapi yalade ro yakiwe ro te kumbang ipi bala sunsharo mesim baman mesim bam khoi ta mesim ksoi ken te kadang ke jing bam map ki break ki ong hakini kisngi ba le yo ban map sakom yo tai hab ai jing sneng ma turu em ngan ipi uta ude mesim bam khoi mesim baman ni haga jing shisha u jisu la panishna lor kading kna ma ba yo bre uba mlen shu la no bakalan no un map sula pani isna kata jingyam jung halor pna bangin bot dok san rei ni padangi klambot ta dau ni silong kristan kanam setan ka kam hi jenjar bah te pila yo snga bangapan pule menta balada amdon jingmap hi para brew pitep ladam don jingmap para brew amdon jingmap ru ha ublai lada ngi kela kat bakela ru tu ubreu lada biap nang tala ngi chakre kat ba chakre ru lada amdan jingmap te kamdan jingmon te inde te pila ban perkhat de kata menta lada don lapeng jonga jongi jongpi baro ba lada pim don kan ngi map yanor yano stang la ban map ba nrei te kamdan jingmon te ban chakre blai namar ngala ong ipi ba unu mensim jonga jingmap ka jingbam map ude bek mensim Syaitan mesim kusut mesim baman mesim kun dujak
thì te yamap nak mah lai ong re ba fin yamap no la shai la le la chisngi la dala le le long shilur long klan yamap no mentah-mentah yo la se la shai ka sngi fin yap no fin lem no perkhat bahai kata mah teto kan ke video ngai ba fin long bakal long jikar khui fi mah kan ke shid khat kan nganam muslim tamar kapor kala dom dengan nam kuat ban muslim dengan syuan bani kenduk bat pitang lang ba ini hi video tang lang ba ita isi dekat ke jom blai ka baang ba la da phimap iki breo ikirang kang jong ki kapa jong pi ba peneng ru map tapi kuat jeng map no blai te habia map para breo te la da phim kuat te to ya shun to ya bisni to ya peniap to ya bonot te la dei sundon hi ki kon ke jeng ba map la dei ki kon ksoi ki kon ksoi ki kon krai là đâyคนรู้จักแต่ก็ช่องหากจริงจิตจงหาจงพี่แต่วันน้ำจิตบักลาจิตเอกบาบาบัดจิตเอกจริงชิชามาperlok ada pila lalai tu orang amen haleluya God is good kawan ke JCB ke saya lihat deh wow dan perlak berak saya berkat mah kena perlak ang mah saya berkat mah dan ban biang saya cisin kendian laban dan dapat dengan jepi kepada Shilong si para marjan kapok kabalang ke imlang kasalang mah action ni bisni ya kan art ya bo not area tede bania map no ang map no ngam melen syu ni pendep eta ka kamram tang namar bangi liok ka jing map hau trai lada ni kelabamot kenang bakan don ka jing mentai ten rei te lem dalong kam taem kam mentai ma khat ba te to ya ni si kendo ma kan kam dei da perlok ka jing slop ka jing lap ka dei bet ka ba kawan ka men sim jonga banong ba kene ka jing ba map para bereu dan jing map hi hau blero skan ma baru tahu men sim ba map te udai bet men sim ksoi kan ma hala da na preng jipi ka bukung kita tetip ba so tho ba pleng une udai men sim ba man sim ksoi men sim syaranga te duai no ba video chip like ma